mentang ne thu ikasturi syapang une Usef Ali Khan bat kanik Amrita Singh nganget ne pedeng jungpi kinong kershan ya kanik channel ke junga pikwa menganwan ra syapang kasturi ke jung kini ki arngut kini ki de ki aktor aktris hakisngi ki por ke bala no bat Usef Ali Khan bat kanik Amrita Singh laong baki ya kendu ningkong de hakaba maki ki ya akye kuwe ke film kabal ai kerteng ka ye dil lagi kane ketika film ka une Usef Ali Khan uyo ya kaban ya kendu bat kane ka Amrita Singh bat ong de nang ne baki don ya kata ka jingya bat kata ka jingya dei ka bahajan bat ya kane la saki na po ka News Indian Press hakisngi ki por ki bala no bat ya ka jingya dei ke jongki la yu iru habro ka we ka ri India bat ong ka badang ya kisngi ki por ka jingya jan bat ka jingya ke jongki kal nang scam bat long hakaway kapor kane ka Amrita Singh kala khot bamja snubha Usef Ali Khan bat long de hakum kata kapor ula samit bat ka kumba armit ruem bat hakum kata kapor une Usef Ali Khan ula doni kata ka jing yaka namar bu udang long ubri badang kena bah namar Usef Ali Khan hakito kipor udang doni ka karta ka ba arphuai snam bat kane ka Amrita Singh pan kala doni ka karta ka jungka la lai phulai snam bat kala tambun sha ngala banong ban Usef Ali Khan bat dena ka jinglong khna ka jungu ushim ya kane ka benta ya ka ban ya kane ka Amrita Singh bat ukarmen ru wat la ula IT ya ka jing ya khmat ka jungka ya kata ka jinglong aktor ka jungu dei bandu bat udei ban yat chaprang ha ka jing ka jungu bat long de hosnem khat khandai spa khandai phuwe kini clear don lang bat clear join yakata ka longjing long sem ka jungki bat long clear yo ru arngut ki khun ka wei ka dei ka khun kan thei ka bakerteng ka Sara Ali Khan bat uwe khun shinrang u bakerteng u Ibrahim Ali Khan kini kide ki khun ki jong Usef Ali Khan bat kanik Amrita Singh bat long kat badang yak kismi ki por tang khat sop snem kini kia syong kia sa arangkat bat ya kaning layo ling baki news ki bahpo kari India bat loong ke jingya dei ke jongki kala pat kala prano de husnem arah jar saw namar ke jingbo mes ngutu jingmut ke jongki ladangi wat neki news ki bahpo kari India bat kane ka Amrita Singh bat Usef Ali Khan kimdon ni kata ka mensim jong ke jingya burom iweh din iweh bat kadai tang na kadaw baki ya per jingmut kapoy yaki hadu uput bakin ya pat kin ya prano de usnem ar hajar saw te hakani kapor kabamta ngam syam ladon shibun kibanta yakban wanra syapang kasturi kajung kini ki arngut reitang kini ki kentin ki bakhendiat kublei shibun